Khana ban pynbiang ka barim shuwa ka jong U Trai. Ko ki paidbah, ki don shibun kiei kiei kiba ngi donkam. Namar kata ngi donkam ban pyrkhat ïa kane ka ri ka jong ngi. Ba ngi donkam ban phah ïa u briew ban ïasaid shibun kiei kiei. La ka ïoh kam ka ïoh jam. Ym shym la tuklar da ki MP ki por kiba mynshuwa ïa ka hok kaba ngi dei ban ïoh katkum kata ka policy jong ka sorkar India. Ha kaba dei bad ki kam ha ki sorkar pdeng, ha ki office jong ki sorkar pdeng. Ka bhah kaba long 44 na ka 100 ha ka group C bad D kaba dei ban wan sha ngi ki trai muluk ki trai jaka. Ki don shibun ki office ki sorkar pdeng kiba don ha kane ka jylla ka jong ngi, hynrei kam shym la pynmyntoi ïa ngi ki trai muluk ki trai jaka. Ngi donkam ban phah ïa ki briew ban bud dien ïa kita kiei kiei baroh. Ngi donkam ban phah ïa ki briew kiban leit shapoh Delhi ban ïathuh ïa ka jinglong jingman jong ka jylla, ïa ka jingkyrduh, ïa ka jingdonkam pisa, jingïarap jong ka sorkar India ban kylli. Ym dei ban ïa arsap kum kine ki sorkar jylla kiba da wan ki myntri sorkar pdeng, o ba ki pushara ki repair surok, ki kah da ka jaiñ ïa kito ki dukan kiba jot kiba pei, ban ong ba kaei kaei baroh ka biang lut. Em, kam lah ban long kumta. Ngin hap ithuh kumba ka long bad ban pan ïa ka jingkyrshan jong ka sorkar India kaba dei ka hok ka jong ngi. Ka sorkar India kam lah ban ong em namar ngi dei ka bynta jong ka ri India. Lada ki ong bym lah, to pyllait noh ïa ngi. Ngi leh ha ki jong ngi ki jait, ngi wad jingïarap ïa kiwei pat. Hynrei ym dei ba ka sorkar India kam kwah ban ai. Ka dei namar ba kine ki jong ngi kim ïasaid, kim bud dien, kim trei shitom ban wanrah ïa ka jingmyntoi sha kane ka jylla ka jong ngi, ko ki paidbah. Dei namar kata nga kwah ban wer ïa ngi. Ïa, ngin ïa kumno ban pynkhlaiñ ïa ka jaka. Klet noh ïa kine ki party kiba rim. O, phi lah ban ong, nga kwah ban kren, to nga i katto ngi la ïarap phi. Hynrei don ruh kiba la rai ban kyrshan MLA u Prah, MDC u Prah, kumba MP te ngam pat nang rai. Nga kyrshan Prah ne, nga kyrshan kti. Namar ka kti ka biang de, por synshar ka kti kam long ka biang de. Hynrei to kynmaw ïa kaei kaba i Doctor Baskham la pynkynmaw. Ba nga kwah ban ong, lada ym dei ba ka bakla ka seng Congress, ka BJP kam ïoh lad ban synshar ïa ka ri India. Ka dei ka jingbakla jong ka seng Congress ka la ïoh lad. Namar kata ngin klet noh ïa kine ki party rim baroh bad ngin sarong ïa la ka jong, ngin phah ïa u nongïalam na ka seng trai ri, na ka seng ba la seng hi ha kane ka ri ka jong ngi. La seng ïa ka Voice of the People Party ha la ka ïing shong jong nga, ka dei ka seng trai ri kaba paka kaba la, ym dei kum kine kiba shu kam pynbiej pynthame ïa paidbah. Ka NPP kam dei ka seng trai ri. Congress, BJP bad kine kiwei ki seng, ko ki paidbah. Namar kata ka dei ka por ïa ngi. Ong ïa, kato ka la biang. Ngi la ai lad ïa ka Congress, ngi la ai lad ïa ka UDP, ngi la ai lad ïa ka NPP. Mynta ngin sdang thymmai lyngba kane ka seng kaba thymmai. Ngin sdang ban wanrah ïa ka jingkylla naduh kane ka MP election. Ngin sdang ban wanrah ïa ka jingkylla, kan bud sa ka MDC election, kan wan sa ka MLA election, bad ngin ai. U Prah un peh ïa ka bamsap, u Prah un peh ïa ka jingduk, u Prah un peh ïa ka jingleh shiliang khmat, ko ki paidbah. Sa shisien ngin wanrah ïa ka bor ha u paidbah. Sa shisien ki paidbah kin ïohi ïa ka jingkyrmen. Bad sa shisien kan urlong kata ka kyntien Umlung Sngewsyntham ba ong, sa shisien kin win ki khlaw, sa shisien kin khih ki maw. Ngim dei ban duh jingkyrmen, ko ki paidbah. Bad lada ki paidbah ki ai ka jingkyrshan, ka don ka jingthikna ba ngin poi sha kata ka thong kaba ngi buh. Hynrei lada u paidbah u kyntait, ki jingpyrta ki jong ngi ki long kumba ngi bret ïa u mawlynnai ha khmat ki sniang, ko ki paidbah. Nga ngeit kan ym long kumta ha kane. Ngin pynduh noh ïa